Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Kakasi Students Union Southwest Khasi Hills kalapan pau ikijing persya ke bejur halor ke kaipot balapan mi da ke Committee on Environment jong ke yeng dorbar tauan ha kendai terik unai wing arajar arpau kata ban khain restricted area yaki jaka balabu yaki jaklia uranium bot banbu yaka thanat Pulit hawa kaji habai kran sigilat pathai khubor usamla forward man nongrem president ke KSU Southwest Khasi Hills ulakan tho bagajing ai jingmot ban khain restricted area ya ke jaka balabu ik jaklia uranium kalong ka bobyahap kum ka seng ka sothu bagadon kami ki pajba bantip ik jingma ne ke jinglong jingman ha ka to ka jaka henrei om hadu upot ban khang dam namar kani kan ailat ya ke UCIL bat ka AMD ban le kat bomon ha ka to ka jaka klem ka jingtip jongno ha ka bai dei ba ka ji ai jingmot ban bu police outpost lani ka thanat hawa ka ji ka seng ka nyau ba kamlong ka babha namar ki Pulit kimdei kita ki Riew Shemphang ki bala ban Pynduna ya ke jingmi jongal ARB lane ka radiation now uranium ha ke jing shisha ka sarkar ka lane ban pinbyang shwai ki lat jing sumar kum ya wa ka ji PHC ban pinbon shu ya ki health sub center bat ban marmat bhai ki jaka bala pelang jobo uranium bala shu sedap malu mala ha ka wai pat kaliang ka seng kala maham jur ki MLA bat MDC ki bombelin ban kren klan halor ka mat ka beide bot uranium mar gade ka pin kulmar jumot iki pat ba ka than bakla pa iki breu nam ta ban lecture le pet ha bade ka jing krak jung tang sapo jong ka apo jong kasno na ba jenren de kumangi tebi ba ka khandai tarik no ba pat na kalem jong ka committee on environment ka de pha ka kai pot ka pan bana pa ka pot bakla pha ro sapo jong ka state government Nagalala State Legislative Assembly nam ta ban ai ka kai pot jong ki te nagalang jungi kum kasang ka KSU Southwest haden bang le besar punya kai pot ni don hot ni I bakla don ka kila ai ka kai pot ka jong ki re gi don ki banta ki bana ka jungi ni so hon ban ni sa thu sai ki mod ka ban kong wa dangin pai saka recommendation 5.4 ni ha ka kai pot jong committee on environment ni bana kalem jong ka committee ka la recommends ya ka government bala kumnu de ban declare restricted area ya gitu dibenta jong ka nomba jenren ha gitu bagi jaka bagi don kita te nakalang jungi kalong ba hot ni sothu ba kamlong ka ba ni sothu ba kalong ka ba ma ni sothu ba kamlong ka ba sengan yang tagi breu na itu jaka hanrai ngaso ban om ba ban declare restricted area itu jaka kadai ka ka bangi nak lagi nomla ban priang ban ngi nomla hi ban sothu sei kamot namar ba kumba ong hapu hakatu recommendation ki ong ba on tangki ni ki authorized personnel gila ban lai tu jaka te ka jing anta kalong ba kan khanglat ya ki we ki kan hon lan lut ki breu ki ba kwa ban tep ka jeng man tu jaka namar ba ni te phi balada yakran authorized personnel mud batang ka MD ki sel kila ban rong stu jaka te nanai sakmat ladar declare restricted area kemud ba do nom tip shu ka bajan mang julap wat kisnam arjakat praru gadon gejing drill uranium tu jaka re subu lada ki declare no as restricted area tu jaka kemud ba kan long ka ba la long ka ba buri no jing sya te nak lang jungi nom la ban preng ka ta benta ka ba arapat kalong ba nakaleng jong ka ni ba ka recommendation jong ka committee environment ka ong ba de ban set up ya ka police outpost sapo wakaji nam ta ban secure lani ban yada ya ka tu ka location hang tu te ka jingkeli hani kalong pat ba kumnu ki Pulit kinla ban yada ka radiation kumnu ki Pulit kinla ban yada ka radiation nomor ki Pulit hi kinomla ban dei ki kinomla kimdei ki expert ki ban la ban reduce ya ka jingmi jong ka radiation na po tu jaka te nakaleng jungi kalong ba hajaka ba nakaleng jungi sngo ba hajaka ba kan set up police outpost apa tu jaka kalong nak tang na kamta ban yada to uranium kemud nakaleng jungi so ban ong ba kadai ban nakaleng jong ka committee nakaleng jong sarkar kadai ban penbiang ye ki tanat jong ka kot ka khia kita berperbiang ke wak kaji PHC kita benang bun susu ki sub center haki tan plang dilan wasang do berkumta terter
nomor ko mangi mentang i ba kadon ga jing deko hakaleng jongka jing sumar bade ba kokot ka kya harai ban bu ikulet itu jakang so ba kamdon kutu jaka ban nga so ban ong ba ko mangi tip hi ba nyar bandon ki case tu nyar bandon ki rape cases bandon ki case ki wei ki case kitu jaka ti amanta hi nakleng ni so ba kampat biang bat kalong on wise nakleng government bakar recommend ban set up yang place outpost hapo jung tu jaka bat habade berkini di banta kini ki jeng bom pedang di jungi kini ki jeng bom so hab jungi bat ka recommendation ya ka bala kedo kai pot jong community environment nagelang jungi ni layo banya kendu ru ba SK sun bade chairman jong ka community environment bade ka ju isti le wan pha ru wat chief minister bat member jong community environment badalale hi kum kasang habade berkini artli ki aka kalong bana nagelang jungi nom pedang hoi ni so thu ba kalong ka bama lani kamlong ka basingan habade ka tu ka jaka harai ngaso bak songkar ka su yel kadai ban su pan so thu igibre habade jingma ha gitu jaka harai kamdai pat ban declare as restricted area gitu jaka badabade police outpost ru ni so ban ong ba na kala jingi ya mantang yang parla ban pedang ban ni so ba ka government kadai ban hajaka ban declare restricted area ni hajaka ban bu kulit ya ka ban ni so ba kim don jung mantoy na ta ban ya dai ka jimi reduction na po tu jaka gladai ban concentrate gladai ba kumno ban marombat kamba kumno ban set kamba nomor hoit abang ile kini sini i ba don jing tak simen re ka jing tak i ba ka jisu tak de prokom hare kamdai ka ta ka jing tak ka ba tak simen ka ba long ba ka ba ngi so ti kana ba kana ban ya da kana ban Pynduna ya ka jingmi juga reduction po jong ka tu jaka ingi kentu komiti ka de simkhya ba kani kentu sokar ba kan nampet kan nom perkhat tan kumnu ban declare restricted area le bar khangla de kibreu ban le stu jaka le ne ban bu do pulit khana ban pan kubum pan sabjar ba jong ka tu than ki ba persya uranium harai ki de ban pai ba kumnu ban reduce le ne Pynduna ka jingmi juga reduction hapo jong itu jaka te hakawai pat kaliang ngagelang jungi kasang hi baki don ki nom ikmat laga de ki MLA ki MDC ki bangim ko ampau keteng ki bakran habade ki siraniam te ka khubor ngagelang jungi ki MLA ki MDC kolong ba haba ki kran ne uranium ki de ban kran sai om ban kran kalai ya ban ong namar kar jingkran kalan juki kapen kulmar jengmut khanta mi ke pawa jong ka dong ka tha ni bot ka district gi bor kowai bat ni dawa namta jongki na namar kata banani sikmat la ki kwa ban kren ki uranium kide ban kren sai laki pidang ne laki kentai khnang ba la ki kentai ru nak la ni kloi ban ya tengku ban la ki pidang ru o la ki pidang ru khna bangi ngin sotu ban ngin kloi ban ya tengku re la ki kentai ru ngin ai ke kersan nam ta jungki re ka basusi galong ko bangi i ni si ki don ki no mi khat bodon burum jungi ha ki kran ngem so thu ki kran ya kai harai ka tu ke jing kran ki nga so ban ong ba ka pen kumar jungbut om tang ni pe ba jung ni ko dong ka than ba jong ka jala hi bor ko wai ban ni iru ba ki don ki MDC jungi ki MDC ba don ka tu ka ne ki MDC ba kran ba de ba ki issue ba ki persang ban ong ba ka ka general uranium lane ka jingti uranium hapo ki dong ki thain porkut nongjri po ma thaba hakini hisnam balalai reng chupan kanmau phi ba hasnam arja khatnyo nakaleng jungi danglap ba ka maheshwari company kadang ti drill uranium ki thain porkut nongjri bat ki dan hadu khat pras pa tali ki thleu ki blati po jong ki tu jaka par hasnam arja khat praru danglap ba ka don ka jing drill uranium jong ki brew ki basim kontrak na ke MD nata ban drill house nam arja khat pra dengan soban ong ba ka jing persang ka jing ong duki ba las lamba kandon ka jing ti ne ka jing drill uranium ka de ka jing jeler ka de ka jing syukur nata ka ba ko dok kathan bat namar katang ikan tu yaki ba ba ki kran ki de ban kran ka jing sha ki de ban penslo ka jing sha khnang ba ki ba jong ka jala kentep bat khnang ba da ka balek kumta ka long ba kin pen i ngi kin la ban pen i ka jing khut ka jung ki kum kin nong sansar hakaban wara ka jing sup ka jing sangsangan jing pa ba jong ka dong ka than hi bro ko wai ban nga soban ong ba ngan su pen kan mauru bos nam arja khatnyo ka adon ka resolution po jong ka house
jong ka HDC ban ker habade ba ke isu uranium re sosi pat nagaliang di katu gini MDC kita ong ba kidang wara ka confusion na ong ka jing kulmar jing pen kulmar ka baki ong ba tangka AMD ka bala ban handle lane tangka MD ka bala ban drill ban le ki banta ki ba kongsan karkum ka atomic energy act badak balik unta so ba dak baki ong unta so baki MDC ki pen kulmar ya ka bat kim so thu hiru ya ka ta ka bor ke SDC abde bat ka kandok siap bat khantam bat kim burom hiru ya ka resolution ka ba naklen ke SDC kelapas susnam ada kanyau ban ong ba nani sakmat abde uci uranium lene ka jidil uranium umdan manunu ka bor ka bala ban lani ki ban la ban le kata klem da ka jing manjor ke SDC ting so ban ong nam ta ki MLA ki MDC bagi dem so thu ikata ki de ban bat ikata bat kum kim leru ba kin kia rai ma redeng na ka ba pen kulmar pa ba ladap hi pidang ong bet pidang khnang ba ngiru ngko long ki blak loy ban yatan khu wat pi balada pi kanta jiru khna bangin aga ji kersan ka ba puran ta ju pi re wat kran pat klik klik tolong tolong ka ba pen kulmar jumbut ki pa ba jong ka dong ka thang bet ka district bet jong ka jala hi berkoi